habong nong yalam yum thu e tang yu rang ba bon yalam hanrei kani katheu wat ya katheu selansar wat ya ubrio ni kabrio kibadon ya kabor kasab ban yalam kumnu banlong nong yalam habalong nong yalam idai banlong kibal slur bat kibal snguret yalade bat banlen yalade habong nong yalam idai banlong kita kibrio kiba sngukhia namanta kari bakajat benrio namata ka emlang kasalang mentangi pai sha kajinglong kajingman jongka ri bakajat benrio dinong yalam kidai banlong kiba slur banyak keren ha kinu kiliang kiba kinong yalam kidai ban keren ino daye bantau ke kaba ni kum ki brio ni le kono ni dai ki banlong ki bahe ki bahan dai em kamla banlong kumta kador ka jinglong nong yalam aba ki ong nong yalam dai bandon ya kata kabor ya kata ya kini bandon ya takador nong yalam kabaki ong hakakien pareng quality of leadership hakajinglong simet jung kadai banlong uba yaj adakar bha bat udai bandon ru ya kajingnang kajing start udai bandon ru ya ka okor ka burong udai bandon ru ya ka perkhat ka perdan bat uban pej pernambha haboro hikam bat udai banlong uwei na kinong yalam kibanlong ubai slur uban yaj hakino kirensan kibadai banyak keren namenta kari bakajat benrio unong yalam udai bandon kapur banyak kendu ya kipat ba udai bandon kapur banyak keren banyak syong bat kipat ba haka jing jenjar jung pat ba udai bandon ru ya kapur kaban pet banjo ya kisnong ki thau la kalong haka bha kamiat haka imlang kasalang hi borok wei unong yalam udai ban kentiu ya kiwai pan ban kentiu la kalong hakayo kakot la kalong hakikam hakinu kikam ke ba ngingi trei kata kade ka kamram jong unong yalam ba un kentiu yingi iwei pa iwei ngidan kam unong yalam ubom thau siliang khmat yano udai banlong hi kumju la kalong yu baret la kalong yu bahe udai banlong hi kumju ubom thau siliang khmat ubale ya ka ka ba ule kadai ba unle da ka ba bet bat da ka ba biang ngidon kam yunong yalam uban wanra ya ka jing mentoy mentangin sngap ka jing mentoy ki jing mentoy ka ba ngi kum ki pat ba ngidon kam unong yalam ude ban wanra ya ka roy kapar kumju ya ki school ya ki college repair ya ki scheme repair habang ipet menta ngi ngim don ni pas ki baduk kinang her arsut na kani kajing long hakani kari bakajat benrio sengi nak sa kadau ngidon kam unong yalam uban wanra yangi la kalong hakarep karyang kalong ka kamram jong unong yalam la kalong haki school ban wanra ki scheme nom ta jing school ki bahe kade ka kamram jong unong yalam ban wanra ki college ki babiang kade ka kamram jong unong yalam ban pech kilong yeng kilong sem ki baduk kade ka kamram jong unong yalam nak kata gedau ngidon kam unong yalam ubaslur ubas ngauret namenta ka riba ka jait benrio la kalong ka imlang ka salang habaro kiliang ngidon kam unong yalam ubadon ni ka mesim ka jingkit kli ubadon ni ka mesim ka jing sngokhia ban yo i jengai namenta ka lawai ka pateng ka ban sawan namenta ka jongi
Nidon kam ikinong ilam belong krau kabor kesor kajingmut kajing perkat kabayat kabathau jengai la kilong ha kilo kikam kabangi nidon kam unong ilam udai ben long baslur banyak keren ya ka hok ka jing sisa la kalong ha kanu kikam la kalong ha kanu banta uhab banlong ba slur benyeng hakmat benyeng namta ka hok ka jing sisa benyeng ka hok namta ka ri ka jai ben rio ban em ka ri ka jai ben rio ban em ka pateng jung jai ben rio udai benlong berbor brio ba sngokhia ha ka mensiem ben kiet kli namta ka ri ka jai ben rio kador ka jinglong nong elam idai benlong tiba sngurit idai benlong tibayat da ka badan burom don akor haki lenti kisingking idai benlong berbor ka mensiem aba su iye iwe pat